Thì ngating ong tangkat ni nakaliang ka jongahi nga di UMLE dengan su la ka jong ka benta ka murukam ya ka ba ngan yeng nang mata ka issue la ki brio la ka sarkar ka itu na mitu nga andai nga di UMLE juga mulai dengan tip ha tangkan ni gawe ka long ba namar yang ngahi namla menum no ban diktit ban ong ban diktit yang ban lek ni lek katai dei ka ba ka message juga hi hapan yang pai ba nakaliang juga hi nap yang pai ba jong ba ka surum no mulai nginem la ban site ban banduru namar yang ala jid no mulai ngan habdan ba ka surum no mulai lagi silent nakaliang sarkar kata ngam bodon nakaliang juga den dei nakaliang juga ngin yang ba kanong rim don kam men suspend yakini police officer kemudian don benta hak jing peniap man simno ya ka mensim ya ka mensim jong ba sesebil thank you hak do khanai trik men step